Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. I Doctor Inda Keolin Kharbuli, MBBS, MD, DM Nephrology, i dei i doktor ba nyngkong eh ha ka jylla jong ngi, iba la pyntbit ïa lade ban sumar ïa kiba don jingshitom ha ki khyllai, ki bym lait um pynjhieh bha, kiba at ki kjat, bad kiba donkam ban leh dialysis. Wan ban ïakynduh ïa i ha Woodland Hospital, Dhankheti, Shillong, man la ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep shaneng. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ka la byrngem ban leit kyndang bar jylla noh ha man la ki restaurant, ki shopping malls, bad kiwei kiwei pat ki jaka treikam ha nongbah Shillong ban pynthikna ba 80% ki nongtrei ha ki jaka treikam ki dei ban dei ki Khasi ne ki Garo. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Secretary jong ka Anti-Influx Operation Cell jong kane ka seng, u Bah Nelson Kharbani, u la ong ba ha u snem 2019 kane ka seng ka la leit khang tala ïa ka jaka leit shabar kaba don ha Marbah Hub ha Khyndailad, namar ba ki la shim rem palat ka bai leit shabar kaba haduh 30 tyngka. U la pynkynmaw ba ha katei ka por ka la don ka jingshah ujor pulit, bad na ka liang jong ki ruh ki la buh la ka jong ka jingujor. Hynrei kham hadien u la ong ba ki la dep ban ïakren pynbeit bad ki nongpynïaid bad la ïaweng noh ïa ki ejahar. Hynrei u la ong ba ki kyndit mynta pat haba ki shah khot hajir ha ka kashari halor katei kajuh ka kam. Kumta u la ong ba ka jingleh jong ki nongpynïaid jong ka Marbah Hub ka la pyndom pynbitar ïa ka HANM, bad nangne shakhmat kin sdang noh ban leit kyndang bar jylla ha ki shopping malls baroh bad ha kiwei pat ki jaka treikam. Haba ïadei bad kane ka bynta ka seng hadien ba ka la ïoh ïa kane ka jingujor ki paidbah, ka la leit ha kato ka jaka ban jurip hi da la jong ki khmat bad ngi la lap ïa ka dor bai shabar ka long 30 tyngka shisien leit. Te kaei kaba la jia to sngi ka long ba na ka liang jong ka seng la pyrshang ban ïakren, la pyrshang ban ïa discuss bad ki nongpynïaid jong kato ka shopping mall, hynrei ka la mih ka jingïapynibor. Bad na ka liang jong ka seng ka banse ban hap ban khang tala noh ïa katei ka jaka leit bar kato ka sngi. Te dei tang hadien ar sngi lai sngi ba ngi la khang tala ïa katei ka jaka leit bar, ba ngi la ïoh ïa ka summon napoh Sadar Police Station. Bad ynda ngi la leit hangtei, ngi la lap ba la ai FIR ïa ka seng jong ngi ryngkat kato kane ngut ki dkhot ha ka kyrteng jong une u dkhar ba kyrteng u Sheikh Jasim Ullah. Bad haba ngi la ïakren hangto ngi sngewthuh ba ka dei ka case kaba ïadei bad katei ka case Marbah Hub. Te mar ïa mih nangto kato ka sngi ki dkhot jong ka seng da ki spah ngut ngi la shah khot ha ki bor pynïaid jong katei ka shopping mall. Bad ynda ngi la leit ngi la shong discuss ïa kane ka bynta. Bad na ka liang jong ki bor pynïaid jong katei ka Marbah Hub ki la kwah ïa ka seng ban poi noh ha ka jingsngewthuh jingmut lane ban ïa compromise. Bad ngi la ïohi ruh lyngba ka jingkren jong u Bah Marben Marbaniang hapoh jong T7, uba ong ba na ka liang jong u ruh ym don kano kano kata ka jingkwah ban ïa pynibor lane ban dang ïa ïaid shakhmat, hynrei ban ïa sngewthuh jingmut. Bad ba kam ruh ba ïoh lehse ki don ki hynmen ki para, kiba ki hynmen ki para bad ki dei ki doh ki snam la jong. Hynrei kaei kaba jia ka long ba sngewsih ba ha ka 4 tarik jong une u bnai Feb ba la dep, na ka liang jong ka seng ka sngewkyndit ban ïoh pdiang ïa kawei ka summon napoh jong ka Meghalaya High Court ba don burom kaba ïadei bad shaphang kata ka case Marbah Hub. Kaei ka jingkren jong ngi ha kato ka sngi ka long bad ki bor pynïaid jong kata ka Marbah Hub ka long ba na ka liang jong ngi ngi la ai ka FIR, counter FIR, na ka liang jong ki ki la kyrpad ïa ngi ba ngin weng noh ïa ka counter FIR da kaba ngin ïa poi ha ka jingsngewthuh jingmut. Hynrei na ka liang jong ki ruh ki la kular ha ngi ba ma ki ruh kin sa weng noh ïa katei ka FIR kaba ki la buh ïa ki dkhot jong ka seng. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jingïakren jong ngi kato ka sngi ka long kaba ïa khublei kti da kti kamon bad tynrah ïa ki dkhot jong ka seng da kti kadiang. Te na ka liang jong ka seng haba ïadei bad kane ka bynta ka sngew kwah hi ban da khot bad pynshai paidbah lyngba jong phi ki press ki media, khnang ba pyrthei kan tip ïa kaei kaba la jia ha u snem 2019, ba mynta kane ka case ka dang ïaid shakhmat. Bad na ka liang jong ka seng ka sngew ban pynrem jur ïa ka jingleh jong kine ki jingleh jong ki bor pynïaid jong kane ka shopping mall kaba long kum ki mawjynthut ïa ka lynti ïaid jong ki samla. Kumta ka seng HNM ka kren shai ba kan ym duh mynsiem bad nangne shakhmat ka dang bteng ïa ki kam lyngba ka Land Protection Cell ba dang ïaid shakhmat ban khynra ïa ki mynder ri khamtam ïa kine ki briew kiba wan nabar kiba biang kot ki sla. Bad kumjuh ruh ba ki nang ïaid shakhmat ban dang khynra ïa kine ki jaka treikam kum ki restaurant, ki shopping mall ter ter bad ban dawa ba la kumno kumno 80% ki dei ki briew lajong kiban trei bad kiban ïoh ïa ka kam ka jam ha kito ki jaka. Ngin sa leit ban ïakynduh ïa u minister ba dei ban peit ïa kane ka tnat ïa ka urban. Bad ngin dawa ruh na u ba u dei ban close noh syndon ïa ka tender jong kato ka Marboho. Namar ba ka la ktah ïa ka dor ïa ka bai leit shabar tang ban shu leit pynjhieh ruh ka la poi haduh 30 tyngka. Kane ka la ktah ïa u barit u baria, nangta ïa u babun u balang, u baïaid u baïeng bad u ba ju leit thied jingthied na kito ki jaka. Te ka seng ruh kan ïeng skhem ha kane ka nongrim bad ba kan leit ban pynsngew ha u minister ba u dei ban peit ïa kane ka tnat, ba u dei ban, ba ngin dawa ruh na u ba u dei ban stop noh syndon ïa ka tender jong ki. Tang katta. Na ka liang jong ka seng hi ka sngew ban kyrpad lane ban appeal sha ki paidbah khamtam ki nongkyrshan jong ka seng kiba kyrshan na ka por sha ka por ba kin dei ban kiar bad kin ym dei ban ai mynsiem lane ban kyrshan ïa kum kine ki jait briew, lehse ban ong noh ba ki dei kiba kdup mynder, kiba kamai spah ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba kiba long kum ki mawjynthut bad kiba long kum ki nongpynduh mynsiem ïa ki samla kiba ïeng shakhmat na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew.